Kasing Bhalang Nyautrep Integrated Territorial Organization minta kasngi kelapan jingshai ni ki bor jong ke East Khasi Hills halor ka jingwan jong President of Delhi Sikh Gurdwara Management Committee Manjinder Singh Sirsa Shillong. Habakren kinong thok kot kubor kinong ilam ka Nyautrep Integrated Territorial Organization ulong bekidukat kasing kilay kendo ya ka Additional Deputy Commissioner ka Kong Pawa ban kelina ka ya ka jingwan jong ka kasing ka belong persya ya ka kendon ka kot ka kya. Territorial Organization ani kata ka HITO ilawan ye kendo bat ni ADC badir ADC in charge i Kong Pawa te hagane ka jingi kendo jingi kadai halor bangi complain persya ya ka DSGMC kata ka Delhi Sikh Gurdwara Management Committee halor ka jingwan jongka shani sa jela jungi kani ka por ka badang donu ni klam covid khandai ta hagane ka complain ni lapan baik ka clarification la kata ka jingi sa ni DC badon buram man persya yang ni halor ka jingwan ka basindat ka jingwan jong niki Khar Delhi na kane ke jelag jungi ban bat kila convene ru ya ka meeting Them Metor yo mulong ha ka janmiet ka khat lai tarik Oktober arfot puwai bat ya kane ka jingalang la pendong Presiden Sardar Manjinder Singh Sirsa te ngi ling ba ki pelat lat patai ku bor nong san mangi i ba ki duna bre hendrei yang de la wat ni toket yo di kidor ba ki buon ba kendra ki buon bahar ka jingalang ka ba kila pengkhen ru ya ka kendon jong ka ne ka SOP ka bla tha da ka office jong ka disi buron buram te halor kane ka jing ban gini ki breu skane ka jalla ka jingi ni pa bantip shai na ka disi hato gini ki breu apply ka permission dane te lada kila da lada kim apply ru ka ai nakaliang ka Sorkar jalla bat naka disi kana ikan sistem iki bat kawai ru ka jingwan jongki kane ka ka provo ya ka jalla ka jongi te ka bawan aiding haba menta kadang don kane ka controversial ha perdeng jong ka pandemic bat kini ki illegal settler pernipa buat man panjing pensai buat naka Sorkar Punjab hato kalau ploy penlong kata ka basmulan kaban map jadi kita ki illegal settler ki badan hapo ka jalla ka jongki balai ni don klong snam tamungi bangin semulan je kita ki bro ya ka hangni ka badai ka ba long bean ni na kalian ka jongi ni Kyrshan ko government but kadai ban relocate bai but kadai ban kan riak bai ki wot na kan ka jalla ka jongi but halor ka jingwan jonggi ne mentu ka sni ka khalai ter ka janmiet ka kala pau shai ba ka to ka entry exit point ru kamut kadam kilo ulub hols ka babiang kala dai sha kumba ka ong ka sarkar ka dai tan ka Jakarta corona kam dai ra ka ban check ya ka jingrung ka jingbi jonggi bar jala ka badai ngindala yo ya conversation ning ba ka WhatsApp bat kini ki antri sarkar ka badan hapo DC office film da pempa berteng ngala kali la ki ngong ba film awareness kila syurong kita ga reply ki syurong ba kemtet ta kamut ka ba smooth la hadu kata kan ba kadi tambah ban provoke di konsum lah ndre tawa buat lakatar ni long ki besha ni Kyrshan te wat ni sini badap ni ka menen tak don kum ka kiba kini ki lagi harapan jabi kiba pindi da kata ka middle finger ni ki kena ki jongi ndre ni dang susngap bangi dang ong ki ke like me la yong chef ni se misalnya ya kita kalanti kita ani don ke video evidence kini kita hendrai ni kung ki konsam lang in Kyrshan lada kistam ngin pengkot mengi